Kasenjok kinong tray na ki school baper ki bamday kinong hikai ke belatip kum ke all Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association AMSNSA kala dawa bag Kyntiew Tulop kadai ban long bek prapo persen om tang 8% bakular daga Sorkar. Kasenjok halor kini gejing dawa kala penlong daga jing lang Ïakhih daga basyong kelan mengor baklembo upor Madan Malki hakalai puai tari unaitung arajar pusau. Kumban syukurau banalor kejing dawa Kyntiew Tulop ba prapo persen kasenjok kala dawa ru 8% yakin nong tray ki balarang ba bat don slam hakakam bat 1% kejing Kyntiew Tulop ba manusnam. Habakran sikilat pathai kubor ka kong Jennifer Sendram ke presiden kalau ong baki nong tray bat kasenjok kim pediang kejing Kyntiew Tulop ba 8% bat lada ke Sorkar jela kam Kyntiew da prapo persen kin beteng bet ya kejing Ïakhih. Isuan peslo ya Sorkar bala khasnya mentangi kembio enhancement jongka Tulop jungi. Ti ngimban sisyu banginwan siya ka platform namar bangila dap ila lomo kat kum ka jingkiu ka mar ka mata menta ti kala ta bhai ka po ka jungi yin ka san ka jungi idan na jungi kon ti. So for that reason we came here because for 8 years now we have been deprived of not enhancing our salary. So in which we have given 100% of our dedication, not 100, maybe more than that also a point of time, which we have to come today to put our requests to the government. As we know that we are also the government servants, we know how to follow the rules and regulation. We have to be very, since we are working in a particular organization where we have to, with our own roles, with our own values, with our own character and personality, we replace this to each and everyone, the children of the state. So for that reason, we want to sit in demonstration for a peaceful, so that the government could listen to our plea. Members are to be disciplined and sit in a peaceful manner. Members are not allowed to shout or write slogans against the government. Banner and placards should consist of the theme we demand for an enhancement of 80%, yearly increment of 5%, and seniority of 2%. Members are not allowed to consume or drink any intoxicant or liquor, etc. during the protests. You can do that in your own choice, in your own home. So members are strictly not allowed to create any nuisance or any problem that will disrupt the protests, because that will fall against us. And if any members found breaking the above terms and condition, they should be liable for their own sole act, and the association will not take any responsibility of such act. I know all of you are educated, all of you know the rules and regulation. Everybody, I hope you will follow these rules and regulation. And remember that we are here to fight for a common cause. We will definitely win. Cheers for the All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association. Kani ka sit-in demonstration ka dibang ming pitsngo ya ka Sorkar jungi makan ay ka enhancement ka jungi ka bala diu mentala prasnem. Tirhoat kila jubat ya kata kila ong ban ay 8%. Kung ba play I mentanru ki group jungi kim tre ek 8% bangi ngimban siki leaders nilalong ka meeting men arpusau terik balada kim ay kata ka 8% yangi dengi ngim kidon nopreng jungi ngibro kim ngimya kwa hakatu singi ngidon ko ban rus pa angut tami ay tamba kiyo ong bat ngimya kwa di mentanru play I daga khmat lajong bagini ki member jungi kim yakwa ay kata ka 8% nomor kamlong justified show so nakata ka daw ni wan ban syong ikan sit in demonstration bang ikwa ban pesngap ka Sorkar ikwa ban pa ki jing dwai ki jing kerpat ki jungi ya ka Sorkar bukan sengap lem ki jing ki jungi namar balai katkum ka jing kieu ki mar ki mata ya kata ka ni hapshna ya kata ka price ya kata ka salary ke jongi 8% prasnem te kamsul ngatrai kamlong justified ke denata ka daw ni sapoy bani syong ni tabangi ongro bangin abide by all the rules and regulation bala ai ka Sorkar ini em kan continue ni on indefinite strike tingil wala ong indefinite strike kan continue kan kat bakam pat sngam ka Sorkar ini namar ka Shillong kapkai kambai mit tingim no kanong pat kadang ken ini nata ka daw kan ni hapan long indefinite kabut kanang yad bet Haduh bandayo ka hok ka jungi Saya kembali film mentan ba hempunya kani 8% dai kani kajing ban kani kajing peteng jung piu ban ya kani ka set in demonstration
kat bang payu kata 40% kadang peteng ba. Kat pa pat yo ek taga jing kuan ka jing pa ka jing pan ka jungi 40% kum beto ni pat laban. Ya ingin pala stop dengan agitation ka jungi. Jadi kembali ibat Ya kata ingin saya perkat namar balai ya kata ban ong dupa ka pamlalong namar kidan ngamdai ka member tamarway filai yang ni kiabun kidan isi members jadi kata ngi haban ra ka isi in saya pet kumbungnya dia dan ya kata ngi sabatai hadir hoi ngi la kenduk dan nadu arhajar abdullahi ngi la ya kani takadam ngi sapoi hadap kat new food ru kadai bingi la pen sngo pen sngap ngi sorkar nadu arhajar abdullahi kita ki balong written dokumen mo la ngim tho ngim tip dei la ngi tho ngi tip tingi la sedang man tho nadu arhajar abdullahi ngi la le hi shiki ba dei ban pet education minister kini ngi la le kendo mi director jungi ngi la le kendo tingi la le hi ka kam ka jungi na level ka jungi dia kata aku ai dah buat diri bagi kenduk di pibat kita. Yang bangin yo bet. Ngila le ngila walk out tingi up kata ka jing walk out ke jungi ngila up shi up nadu December ngila up yang ngadu new April tim mata kamlong kampoi SSA ke Haduh dan apoi ke nika buat tingi ban sishu bangin wan banya syong itu giban bedon lang ha nika non teaching staff mo nadu na cluster block district but state level kan kiba issue bu ka cepat na yang mangi leaders ba ka jing mento ngin yo alam baro balik kan bafin dong yo la plan jupi pia le trai ke subha kan bafnya sno khti lang bat ni banyo walang sikan ka jingalang namar khnang ba haka ba kut hi kamdei tang ka jongi kadai na ta jong ngi baro khoi ki bawan trai ni ki bam trai ni ke pa bafnya sno khti lang khnang ba kani ka sorkar kan snap lem ka sor ka jongi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai kira shon jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jungi menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 udan jinga dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki jajing pa ka sorkar ka persangkat bala banwan ra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamen knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo % kini ki jingbam bantei ya kamen but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya